Kajing ya brio menta kala palat ya ka hajar ngun na kajing kenyo jumai ha kasengi tho ding ha Myanmar bad ha Thailand. Ka Myanmar kala penmena babaro shite yau menta kandai kasengi yam brio ha barok kwe kari. Bad ha kini kisngi barok ki office trekam kidai ban penhiar marshiteng ya kala ma jong kari haduk kan rio trik jong uyayong kum kadak kajing yam brio ha barok kwe kari. Kanong ba kabla syakta ha Myanmar kadai kanong ba Mandalay kabadon kumba iwei point nyau million ngut kinong song. Chief Administrator jong ka Mandalay Ong Mint Hussein ulo ong ba ka jing isang son ha Mandalay kadai ka bamla shu ban batay da ka tin brio. Ki brio ka Mandalay ki haban thia asurok menta lalai miet kanthi namar ba kim don yeng don sam shu. Habat thia asurok ru ki dap da ka jing sien men siem bat ki sngaw kumba ujumai un ki biang. Don na preng jong ki balayo ki yeng share dara lani ki tent hendrei ki babun ki thia bet hapeng surong. Ha Mandalay de ki hajar ngut ki Muslim kilayalum hakmat jong ka mos kabala khalam ban pelong jing duwai namar ba menta kasngi kadai kasngi ka ba ki Muslim ki rakhe ya ka Eid ul Fitr ka sarkar besan syadik shipai ha Myanmar kala ajing ken bahadu menta ki bayap ki don hajar san penrungun ki ba mensaw ki don lai hajar khandai spa ngun bat ki beranja ngai pat ki don spa nyaphongun kat ba Thailand ban la ajing ken ba ki don khat khandai ngut ki balayam bat ka jingya brio kadai tang hanong ba Bangkok na kada ko jing khalam jo ka yeng ka balai phomala